nong konge ngapan pau ka burom bat ka jisiangu ka bakrau show blay hagani ka por bat nga shimini ka kabu ban ai ku blay karpangi pi baro aga kerteng ka bodon bor tam ka jong trai Jesus Christ bat hagani ka por ka don ka wai ka kubor ka banga singa kwa bani sambat pi ni ka tin jong blay ka kerteng jong ka kerteng jong ka kubor ka dai kumno pin jubab ya ki jing e kiban ka jing em jompi kumno pin jubab ya ki jing e kata ka ka kubor ka banga singa khia hagani ka por bani sambat pi ni ka tin jong blay ki don lai tili ki ban ta hagani ka por ka banang kong jubab ye ke jing e jong phi de ke jing e ke tin jom le ka pan kan mau ni Marcos kalanong ka ba hagalonong ka ba san haga khot ka ba ar pe sau but life san but life hen reu hagani ka bentang yo ibo Jairus ang ka tin jom le udon ye ka wei ka khon but kani ka khon jong ka don hatmir jong ka jing yap but kani ka but abo yo ibo ka khon jong ka don hatmir jong ka jing yap ulai show Jesus Christ but ka Bible kong ula duai but ula yam sikat dai e Ukurpat yo Jesus Christ ba un let siya yeng na kabanta banduay nam taga khon jong u but ka ay ka bajia but don ki bahayang hasem jong ni Jairus ki wan ban ye tho yo uki ong wat pen si tom shu yong no hikai na ba ka khon jong me kalayam but ka ay ka bajia hakum ka kapor une u Jairus u yo sngaw ye ka wei ka sur kata ka sur ka dai ka sur ka penduk jing karmen u ka boong wat pen si tom yo no hikai na ba ka khon jong me kalayam ara hakum ka kapor pitim nam u yo sngaw sakwai pat ka sur ka boong yo ukum ne u Jisu ong u haga khot ka balai pen riu wang wat siap ting tang sungai but kai ka bajia hakum kata ka por u Jairus haga jaka pun pediang ni kata jing ai kata ka kubor ni kata ka kubor baki bahayeng asem jugi ayu handa ungai ye ka bo trai Jisu ang u Jisu ang worship ting tang sungai but u ji labanong ba u Jairus u jubab ye ka jing e jong u dai de ka jingai bon sen haga jing em je kum ki breu ni sha yalam haga jing shap ting ni sha yalam haga jing e ka bang ye kendo ka ni ka jing em handrai ka kubor ye pi ni ka por ka dai kumno pin jubab ye ka jing e dan ka jing em jong pi dai de ka jingai but ujisu ang WhatsApp ting tang sungai lada Jairus ngai haga ba un e yo Jisu ba un lai siyeng henry hakum ka ka khubor ka bo yo asnga uklam e yo Jisu u yeng scam but u yaisha yo Jesus Christ but u Jisu but u Jairus ki lai siyeng jong Jairus but anda boy haga yeng jong Jairus u Jisu le kamba upen em ka khon jong u ye ka khon jong Jairus dai balai ba ka khon jong u Jairus ka imbyang ka daw ka dai ba u Jairus u jubab ke jinge jong da ka jinge ne ka daw ka Bible ka ong sho Marcos kalanong ka kandai haga khot ba ar pheu lai kini ki kinten go Jisu ong yok pa jong utu khana ba pangbor u ong la dame la ban ngai ki ai ke baro kilong ki bala ya uto bangai pitip la de pila ban ngai em ki ai ke baro kilong ki bala ya uto bangai la de pidona preng ka jing pang la de pingai ba ka jing am snam tra Jisu an pan khia ipi la de pidona preng ka jing e la de pingai ka jing e jong pi ka jubab nam de ka jing e baro kilong ka jing em jong pi ka ba ar kumno pin jubab ka jing e don ka jing jong pi ka ba ar ka dai jubab ka jing e jong pi de ka jing ai tilut banwat ya ublai ar chronicle galonong gaba ar chronicle galong ba ar pheu khot ban kong hadu khot ga balai khagani ka banta ka don ga jing le thma hap de ginong mu up ba ginong amon but kini ginong moab ginong amon ki wan ban yele thma yusem Joseph usem Judah but ki don ki bri ki bawan ye tho yo ne usem Joseph ki ong ba kita ginong moab ginong amon ki wan kat u pai ba obakrau ban hier thma ya u Joseph ya ka hima Judah hakum ka por ka Bible ko ong ha khot ga ba ar ha khot ga balai ong ka ten jong blai uni Joseph ula shapting ong ga Bible bon se ne ga jing mj ki bri habangi kendo jing e kawan ga jing shapting tang snap hai ngai ga khupor ga badon kam ha kai ga bajia ka Bible ko ong u Joseph ula shapting ka klem ko tang kumta ka Bible ko ong Henry ula IT le de ban wat ya ka khmat ka jong blai pite pa wan ga jing e ga jing em jong pi wat nom pediang ni de ga jing e wat om shong rengkat par ga jing e don bon ki bri wan ga jing e ga jing shapting ki shong bat ka ga jing e ba ga jing kuslai ne ga daw ka pelong ki bri ba ka wan ga jing jot ga jing em jong kin ga daw ka pelong ki ba bon bikin Q BPR spa akadaw gray na marbaki kut aga jing shapting ka basil tanat aga jing de ba sim Josephat ula IT ban wat ya ka khmat ka jong blai fitim em ka jing e ka de shi banta la de pitip ya ka jing sha ka jing e kam de ka jing tim ka jing e kam de ka jing kulat ka jing e ka de kum ka banta ka ba push pi ka ba nya IP ba pin jan show play u jairo sa ka pornyo I bo IT le do IT pra person haga ko por wan jing e u IT chi spa ar peu
ngamul ban ong pini ka por ladi ka jing ki wan ka jing em jong pi wat nam ku slai wat nam do jing kermen yale ban IT la de ga jing duai yale ban shakri bhayu blai yale ban IT bhayu blai hab ka jing ki wan ka jing em jong am ngale ka ni ko IT bhai ka jing em jong bat de hang tang yo ka jing palai ka ba kraw bat ka besngal tanat kalong ba ujai ros kai ka ba jia yo ya ka jing job ka ba kraw bat ka don ka banta ka bo blo ong wat am yale thma ka thma kam de ka jom me Josephat ka thma kam de ka jong pi Israel ka thma ka de ka jong ka ba khado ka ba lai ka de ka ni jubam ka jing jong pi de ka ba IT lut show play ka Bible ko ang Jeremiah haglanong ka ba khatnyaw kat banyaw ko ang hagad kat banyaw ba ka ba pra ko ang suk kita ki ba shania outrai ba ka jing shania ajong ki kalong outrai Baraga khot ba pra gong kita ki ba shani outrai kilong kumutu ding ob thung haro jong ka bigisla jong ki bigisla jong ki bigisla jong u ki rngam ki jorngam ki por baro baraga ktien jong le gong un om sep ting ya ga jing sneu ko man ong ye phe ga ka por la da ga jing ki wan ga jing em jong pi juba bi ga jing jong pi da ga ba pi shania lut ha ublai da ga ba pi shania lut ka ktien ga jong blai pitim ne am la da pi don ha ka no ga jing ga jing em la da pi not ban shania lut ha ublai don ki ai kraw ban le ha ga jing em ga jong pi ne ga daw yale di pitim am don sibun ga jing em tang ba kita ga jing kim long ai ai khmat junga na bang tip kuno ban shania agi kular juga ktien jom lai na ba ki kular juga ktien jom lai kilong ba don bor shisha ha do kata kani ga khubor ha ga ni ga sngi ublai un kar khu ye phi ga ni ga por leng ba ga ni ga khubor ublai yarap ga jing em jong pi ngan duai kar pang na ga banta pi baro ga ni ga por trai nga ai ngo yemenam de ki briu jomi ki ba shash kor bar snap ine ga khubor kar khu trai ga jing em ga jong ki ablai jonga na duai ko trai yarap ki bi ki briu jong ga jing ki briu jong ga jing ai tilut ki briu ki banu ban shania ahme ko trai bikin juba pi ga jing ga jong ki da ga jing bikin juba pi ga jing jong ki da ga jing atra da ga jing ai tilut da ga jing shania lut ho play trai ga duai ga kam ba choi kan ja ga jing ga jong ki ha ga kerteng ga jom jis ber nas nga duai amen but amen kublai shibon ublen kar khu yipi nam ta ga brom ga jong blai amen